utrai upha ka jingarap tu tip ya kene ka wei piwat sing thu bakla ya ka jingalap jong ki babon ki pastor ki nong yalap ki bong bau blay uwan yarap habau blay uwan yarap tu tip ka jingarap jong blay upha daki angel upha daki briu jong blay kumba haba ki kon Israel kiam bau blay un pelaj merau yaki kiam bau blay un pelaj lutno yaki upha dau angel jong utrai hau Moses batu Moses ulek haki Israel amen. Dan apa yang ingin seluruh bakla kiong dan kam Moses le ayu dan kam pastor le ayu dan kam nong yalap le ayu klam ki nong yalap klam ki bru jong blay klam ki angel jong blay pemla ban lai lu namar kini kilong ki senriati jong blay ban yarap iki men sem ki bakodor day hamne nga kwa banong ifi wat seluruh bakla balai nga dua ifi ada blay umpen boringa balengan tuai fi pi haganega dong gatany haganega circle mosnian pilasaki kadongot kibla pang kibla stom blay lale kamba kadongot kibla shaban kibla shale le benho baman hagik sut hikre pilalai lo namaru blay uyarap batu blay uyarap upa lengba ki shakri ki jomu upha yaki angel ki jong utrai ublay ulong kasti ulong kajingerap bat nga kwa pan ong ithi lada pi kwa shisha ban yoi pi don kam ban wan hautrai daka donut baro yo yakane ka donut jong ka jing shapting yo blay kane ka donut jong ka jing shapting yo blay balay hagini ki ski ka mamanta ikerdu ki breu ki ban yoi yaki kamba ikerdu ki breu ki ban long kinong yarap yaki men sem ki bakodor namar ki don kane ka jing sngola dalade ki mudur baraki kitin pena jong ki la ban yarap breu ki mudur baraki jing tuai pena kitin jong ki ublay un ngap ublay upet ya ka donut ublay upet langi longnam ki ba syapting yo nganong ye fi bantuai ban yo ki kamba bantuai bat mat ching pen khia de ban tip ublay upet ya ka donut de na ka tau ye fi ki probenget ki bawan patuai bungsin don kapor ka pangasule lalai lui namaru blay upet ya ka donut bat ban yara biki weiru don kam ya ka jing pa ublay